Kublai pi bro yang subhai pi sajisin syakani ke YouTube channel cuma kebaai kerteng kasih preaching. Wars ngoi yenga namar bahagini kitiyo ngamla pan upload ki video day nakadaw ke jingpun kampalat tu wat lakataro ngapersyang ban pelaj ke por koridor cuma pan yasami pi pangaktin be im jong ubli. Ti mata kesni ngalarai ngalajit ke topik keba ngan se explain ngan se batai pi syapang ki shipeu teli ki hukum jong ublei yekini ki shipeu teli ki hukum jong ublei lada pi pule na ki kitab Exodus kulong arpaud khot ar ter pinlap palada pi pule na ki kitab Deuteronomy pila ro ban syam na ki kitab Deuteronomy ro na kulong kebasan gerkhot indrio arpawi ter kuta tementa ngalashim yakini ki shipeu teli ki hukum ki ba ublei ula ayengin adu kipor jong Moses lada pipule hake jutang berim pilap te hadu mentaro ngidang bat ikini ki hukum ki jong ublei ki sipau tli ki hukum ki ba ublei ula ay ha Moses ha ulum Sinai tiya menta ini sengap ki kita ki sipau tli ha nyati pitip iki tangba bon pat nangi ngim la ban pendon kami ki tiya menta ngan patai pi khendiat khensot kat bangala isngap ha bat ai bagani ke tin jong ublei kan long do long snam ha po jungi khnang ba ka jing im jungi kan ya be ya irti ha ka jing im jungi ka baman la kasni kisipau deli ki hukum ublei ngalong utrai ublei jong pi phinom yo ai ki wei pat ki blei lain nanga ka hukum ka banang kong ublei ula ai hangi omdei bau ai tang ha Moses sakitu ki porwat hadu kani ke juk pemantaro kene ke hukum kadang dei be pan yaisa kadang dei be pan ne namar babalei ba ngidon tang wei ublei uta ulong ublei uba im ublei uba kraw tam na barok ki blei haperthei kuma pi sngo ba ka ong ngalong utrai ublei jong pi phinom yo ki wei pat ki blei lain nanga tang wei ublei ulong ngalong tang wei hi ublei bat phinom yo blei shu de kiwei phinom dei shu ban mane de kiwei pat ki blei ngi kum ki kristan ki blei yo ge jing hikai bun sin ha ge jing pun shoi leni ha ge jing stom ngi ngop ha ge bun ba ge jing pun shoi bun sin ngi shai ngop ha ge jing pun shoi ki bun ba la ngi ya phai ba ha ge jing stom bun sin ngi ju klet yo blei ngi ya lendet yo blei ni lek pat shiki wei ki blei jong gani ka prathei ki bon rukom ni ngop ha ki jing mane blei thau ni ngop ha ki jing knya thala ha ki jing be ni klet yo blei ni klet ye ka ba ublei ula kulari ni ba ngin se yo ye ka ba ngimut na kata kadau ublei ubo ye kane ka hukum ha Moses bat hangi ro ki pateng bamenta uong ba phinom yo blei shu de ki wei lain danga ni dei ban kan mau bahai kani ni dei ban kan mau dungong ba namar ba nginam yo ublei shu lai tang na wei hi ublei uta ulong ublei uba kraw bor ublei uba kraw na ki ei baro ha perthei pat habnen ulong tang ma uhi ubala ban tip ye ki ei baro na kata ka badau ku phi ki bangit tu ngin ngi scam badon tang wei ublei bat ngin mani tang ye uhi uta ulong ublei uba halor tam ublei uba lesson shar ye ka beneng bat ye ka kendau ka ba ar ka hukum phinom kren thala ye ka kerteng utrai ublei jong phi habangi kren shphang jong ublei ni dei ban kren da thau kren da nang nim dei ban kren thala ni ngim dei ban kren penja brom ye ka tin jong ublei ni dei ban tip namar ba phileos ngohi ba ka ong phinom kren thala ye ka kerteng utrai ublei jong phi ngim dei ban kren thala ni ngim dei ban yalam bakla ye ki pai jong ublei habangi kren shphang ka tin jong u ni dei ban da tip ni dei ban da puson ni dei ban da nang kumno bangin kren bat kumno ba ki to ki basngap kin smo tho yingi kata ka dei kamat ka ba ar leni ka hukum balai pade ka ong yingi kin mau ba phin sumar kho ye ka sni utrai bon sin ngi ha ka jing im juni kum ki brio bun sin ki kristan hi
hakasngi jong utrai ki kham he business balai ngong kumta namar ba baro shitiyo ki tre ki kta ki pendep ya lagi kam ki jam jong ki hakasngi utrai tang kata hi kasngi ba ki shong thaj hakta kasngi ki bon kam ki kan thei ki bon kam hak ba ya sai jan ya sai nep hak ban shed ban tiu hak ban pun khoj ya ki yeng kasem kishin rang padde hakta kasngi ki bon kam ban ya kendo ya lagi perlok ban ya bam ban ya di ban ya khawai ban ya le ya korong perthei babon jaj namar ba balai kadai kata kadai kasngi shuti jongki te bon sin ngim nang ban sumar khoj ya kasngi jong blai kata kadai kasngi jong pe Henry sngi uai ngi bangin training kata nadu kasngi nongkong hadu kasngi saijan hagasngi ke bahan yu pak deh letip ba kedai kasngi ke bangin syong thaj ke bangin yoro in pendon buram yu blai namar ki jingkurku ki bau lethe ngi barok shtiyo tang ba bon sen pak deh ngi bon kam hagasngi jong ublai ban hagasngi ke bau ublai uai ngi bangin yitre bangin yikta yikam ke jamji na kata kedau bon sen ngimla ban sumar khoj yikasngi jong utrai kita kedau ngajit ikan ke topik kisipau teli ke hukum ku pi ki para bangit ki besngap ikan ke kubor snap ha ye ke sngi jong ublai ke ba uhi ulabo nado menengkong ba ngide ban syong thaj ngide ban yero ye ke kerteng ba ye ke nam bukhoj ye ke kerteng ke bakrau bor jong na kata kedau wat ye penbun kam ke sngi jong ublai kasngi jong blai kadai kaba in hapan kirang step pan pandep ki kam di jam bangin le shi yang mane bangin yero i kerteng jong bangin yerwai bangin yodwai bangin pan ki jingkurku bangin yero i kata kadai ba in sumar khoj i kasngi jong blai om tang kita kamut bangin sumar khoj kaba ngim dei ban le rong i kinu ki kam tamasa jong kane ka perthei ha kasngi jong blai kadai be ban long kasngi ka khoj ka kerpang tama bon sin pa deh ngi thau jing klumar hagasngi jong ublai namar ba balai hagasngi jong ublai kadai kasngi kaba hangi ngi sngo ba kaba kham he yo bon ngi shai pelong kumta kaba shinong kondong ro hakajo kaba chesor ro hakajo bon ngi shai pelong kumta namar ba balai kinong sor bro stio gi tre hagasngi jong ublai gi ong ba menta kadai kasngi shti ya thia asngi ya shong hayi kiba shinong kondong ro hagasngi jong ublai dai kasngi bagi penlong shti ki yelai shalom shawa bani wat yiki johor yiki jhep bani wat yiki sim yiki do leni bani yelai sajan satnep leni ki long kpa hakatong do hakani katai bon sin kumta ki pelong yiki si ublai tan kata kadau kopi ki para bangit sumar khoj ye tin jom ublai da ka bangi pendap hok yiki kamram ki ba ublai ula ayi ni ka hukum ka basau pin brom yela ukpa ba yela ka kemi adang ye phai ha kani ko hukum ke ba menta ba bon sin menta hi ki kimi ki kpa ki haban buram ni la ki khon kita gadai ke banung kong namar ba ke juk ke kala bon kani ko hukum la pendau ni la penjot nim khen shu ye ka kini kisi pi shayo i hi ba kumnu ki khon ki im ha kani ke juk pamenta bon sin om dei shu ki khon ban buram ni kimi ki kpa dei ki kimi ki kpa ki ba hap ban buram ni la ki khon la da kimla ban ai ye ke jingkwa jong ki khon bon sin ki khon ki chai chim ka bu ye ka ba ime ipa jong ki kimla tan kata ka dau ko phi ki khon snap ye kni hukum phin buram ni la ukpa ba de la ka kni ni hapan buram namar dei maki ki bala kha ki bala pan he pan san dei maki ki bala hikai ni ban kran dei maki ki bala ai ngi kabam gadi dei maki ki bala pen hikai ngi ban yaj ban yang hadu bang yo ye kene karta kaba kat ni tena kata kadau da puson bha hachwa bangin le klem okor le ni habang shwa bang kren klem okor khmat chuni ni ipa chuni hachwa bangin tam sneng ki da perkhat janai nim dei ban shule klem okor le ni ban shule tangdep khamar ki kimi ka pachi ngide ban puson ngide ban perkhat khnang bangin tip hadu kan no gijing koror chung ime ipa tan kata kadau ko phi ki khon da puram yela ki kimi ki kpa ada bikwa ba kasi gijing im jung phi kan jrong bala da bikwa ban im suk im san hakmat ubriu bar hakmat ka perthei hero ka hukum ka basan phinom penyak ngi ladangi ya thau baro ngide ki para mensim weiru don musim ka weiru don musim
ubarit ru udan musim, ubakrau ru udan musim, ubasngai ru udan musim, barakho ru udan musim nak tak daw. Nyamdei ban yeshun, nyamdei ban ye penyap iwe namar ba haba ublei uthau ubreu uthau hakador jung u tan kata kadaw ngidei ban ye pej para bangi ong uni udei ublei nak benta junga uni udei ublei nak benta junga ngidei ban ong mar kaliang kota namar ba ublei ong kenmau ye kador jung phil thau hakador junga tan kata kadaw ngidei ban ye buram mar kaliang om ban shu ye penyap om ban shu ye shun om ban shu ye hap hakatma gi bon rukom langi pej hakani gajuk benta kata kadaw ngim de ye ban ye penyap iwe jadi ban ye iet ban ye buram mar kaliang ka hukum ga bahan riu pinom klim kanero bun sin ni sai shem yeka hakani gajuk pamenta namar babalai ka jing smutu jingmot kamdon haki ying kisem kata kadaw ka pop klim ka jiabha kadang explain chupang kani ka klim ko jrong ba kata kadaw ngapen lengkot no da ka boong habang jiet ya ki partnership jungi leni ya katengah ni utunga jungi ngidei banda pej janai khnang ba nginom like kejing huri hura leni kejing pat ye pra hadin detang katahi kebarang kong kolong tang kejing smutu jumut ada ni rius pa aru ngidei ban ye rius pa lang dei ban ong dei ni kejing trish tom jonga dei ni kejing trish tom jongka ngidei ban don kum kata ada ngiduk ru ngidei ban ye ong ba ni ha pakum kene kapot ngide ban sungtho ban ye im ha ka level ka bahapo detang katahi kalong kabangi don kam tam kalong kejing sungtho mar kaliang khnang ba nginom laj hakum kene kapop ka baong pinom klim ka bahan yu pade pinom to ni sungtho ye kene ka hukum ka bahan yu ka baong pinom to ngimdei ban ikwa ye ke jong kiwe ngimdei ban ikwa ni ngimdei ban ibang jadi ban hun hala ki jingdon nimdei ban long ki ba tamti tamjak da ka ba nishim ye ka jong ki wei jadi banda tip ba ni lada hangi lada ki wei ki shim ni tiar jungi hatu ni so kumlu kata kadai ka hukum ka bah niu pinam tu ka pra pinam yang sakhi lam leri la upara marjan kani ka tho ya ki sakhi ye ki satar ngimdei ban yang sakhi dan ngimdei ban penksan ya upara marjan jungi habang yo iba kadai kabadai ni haban yang sakhi ye kabadai ni haban yang sakhi ni haban pet ye kabadai kamlong bangin shu yang sakhi la dingin penksan ya kijong ki ba ye jungi ladang yo iba kila ek bom dei ro pun sin ye ki bangi ni ju penksan ni ju ong o ule ek badai te ngimdei ban long kumta ngimdei ban yang sakhi lamler ki ong ngimdei ban long kita ki sakhi lamler habong lamler kamut ngimdei ban le thok ye kono kono ka kam ngidei be ban long ki ba khoj la ha ka jing sinchar khadar la ha kono kono ka kam ro ka ba khandai phino mi kwa ye ka tangau para marjan chongphi kani ro ka hap kum ka ju hi kum ko to ka hukum ka ba henrio ka ba ong phinom klim ngidei ban ikwa habang idon la ka jong kalok habang idon la ka jong kata ngidei ban hun ngidei ban pet ye kata ka tanga jungi ka ban long bhabrio sa baro cerita lani ngi hab ban pet ba utau tanga jungi ubah brio sa baro cerita ladu bangi jet yu lani ladu bangi jet ya ka kum ka tanga lani kum utunga jungi detang kata hi ka ba la ban pen ye ni baro cerita ka ba shipeu phino mi kwa ki jong para marjan kataro ka hap kum jo hi kaba ya kanu ke jong para marjan jung ngimdei ban ikwa namar babalai ni hab ban tip ya ka ability ya ka jingla jungi let's say lada ikwa ya kata ke jong para marjan ro lada ngi yo ngimla ban control kum to para marjan jungi tan kata ka ni hab ban hun nabag tin jong blek ong suktang utu briu ubahun ye ka ba ublei u aya o tan kata ka ni ro ni hab ban hun yela ijong kata ka baong buram ye ka jong ki wei hun yela ijong jadi ban ha ye ka jong ki wei ni hab ban buram te ye ka bangi don pade halade ni hab ban hun ni hab ban ri kendong tang ye kata hi namar babalai ladang ni ikwa ye ka jong ki wei kala ban pensniu ye ni ladang ni myo ye ka tena kata ka ka bha ye ni bangin hun hala ijong ijingla
halai jong jing yo namar ba ublei hi uong tanam pendo ipi nganam pendo ipi tanang kata daw ni habban hun omne ban ikwa ai jong kiwei hun ye ka ba ublei ula ai hangi tang kumta phin shem ba ka man sim jong phi ka kmen pat phin shem ba ka jing im jong phi ka yo ban shong suk shong san